Hadin balaya kendu bat ki he juga Shillong kanton manbot bandawa pen kendria ya ki bri ki basyong bean halom survey mentah ka singipat haka arpo khandai tarik uyayong na kalyang ka nyau trap youth council haka jingelam jong president ba roy ku parsendram kilalet banyak kendu ya sembut menteri rangba kejela ba prestun tensong rengkat ka jingadon lang deputy commissioner East Khasi Hills district bandawa na ka sorkar banle AA ya kite ki breu namar ka jaka kalalong ka ba isad met bat bamkwat bamkhia Habakran segilat pathai kubor hadirin kajingya kendu obat kite ki he sorkar unong yalam jo ka HYC ulaong kajingya kendu jongki kadai hadirin bakaseng kalalap lengba kajing jurep baki don ki breu ki ba di tiarjot ki pendan kam ban syong ban sa bean ha kani kajaka kila ong ru na kani kajaka ki jumi ki jing kulmar bat ki huri hura hathem yo maulong ta bai dei pat ka jinglap ka jongi kum kaseng hang thie ya ka jing syong jong ti breu hang thie po lum sorbi kepada persya jong ka fire emergency station jong ka yodu amanda ka singi la yo ban ya keren bat udip TCM ban air ko jing tho au ban akani ka meeting ka belalong menta DC jong ka East Khasi Hills su la don lang ka meeting nama ba udip TCM la pentip yo DC jong ka East Khasi Hills ban ya don lang rengkat ka ni ka jing dawa jong ka seng kalong bena ka basai kabaningkong ngilap bakini gibriu ki basyong basa akani ka jaka kini gibriu ki bam don jingshania lani ki bam ngimtip ya ka jingwan ka jongki na ai ki wan sha ai gilet ka baar ka longba ngiyo jingtip bakani ka jaka ka basyong basa ang thi ka de ka jaka ka bapenmi ya shimun ki kam sneer ki kam runar kumjur ki kam khai drugs ba fer kabalai ka bangilap ka to ka jaka to ka singi ka longba ka don ka business ka ba uwe na armut gibriu ki le ka badi ki scrap kat kum ka jingtip ka jongi kalong ba kitu ki try ki balik scrap ki penon kam ki briu pat ki basa to ka jaka ti nilawannya kenduk menta ya u deputy CM bandawa ba sorkar ka de bensim kam ngimtip manu bolong try ka ni ka jaka kat kum ka jingtip ka jongi yong ba ka don ka jingile akis ka cantonment ka kam don ki private parties ki ba kam re ka jinglong concern ka jongi ka de bakini ki briu ki ba syong basa bean bat ki balak penkela ban isatmet ban pet ya ka rukom im ka jongki ya ka jinglong jingman ka ni ka jaka ba kum juru ka jing penmi ya ki kam snew bat ka babu jingma ya ka jinglong jingman jong ka jelai bro kowe ka jing dawa jong ka seng kolong ba de ban weng bet ya ki na ka ni ka jaka ti u deputy CM hang tu hi ya u DC jong ka East Khasi Hills la da pan tha ba un court meeting ya ka cantonment board un court meeting ya ki pulit bat kiwe ki department ka bau DC ula pentip engi jing sha ula bu ya meeting la shai ka singi ka por lai beji ban ya kren be de begni kam tena kaliang jong seng ngila ay ka jing tho ngila bu ka jing dawa te ka steps ka ba na kaliang jong sarkar ka shim ngin up ka tu kan ni por namar ba kumangila ong hi ka jing kwa ka jongi ka long begini ki break ba syong basa be an yang ni ka de ban mi balada ka sarkar ni kinu ki por kim shim ya ka jing ki kli ban pen mi ki brew na kaliang jong seng ngila kloy ban shim ka jing kli haladi ka ba lada don kam wat daladi ban let ban weng ni brew ngin sale ya kata tingin up shwa ya ka jubab ka bangin yo na ka cantonment bat kumjur na ka sarkar ka ba ka ig ban let lang ba ka district administration